Nadu bami kani ka Voice of the People Party kini kiwei ka party kum kani ka party NPP rane kani ka Sorkar MDAM kamyo isu banle kulmar rane banle kano ka pamut banle namar baladon kinong ele persya namar badon kinong ele persya kita kinong ele persya kade ka Voice of the People Party lada om donre ka Voice of the People Party om don banut hiya ka NPP namar ba kine ki lai sau santali kini ki party ki badon hapo ka jila mekhlya ka jongi kide ki khun ka NPP kade ka kami na kata kadau kimnut bantuklar lane ban persya ya kane ka party NPP Henry ongay piprolok hiya kane ka Voice of the People Party namar ba kam syam lasno but no na kata kadau ka seluruh bha ban le persya ya kano ka kambam sak ka kambam pong ka kam thombor ya khandeu ka siap ka ding ka mau hapok ka jila mekhlya ka jongi baki mut banchna ka baki mut bandi ka jika puta haki bar jila haki bari ka Voice of the People Party kamsya baki pai baru jong ka Voice of the People Party kamsya ngongay PM kini gi kena kini ki samla kini gi long pa kini bejonya kani ka party NPPM ki big pisa palat kim tip kini em lala pal ka bor jong ka pisa kim perkhat syu ya ka jai ben rekwasi ka jongi ya kum gite kilum kiding gisik kimau kibdon chate baro PEM gite em ada sensyar kani ka party NPPM gini em kan saja lut kini nadu balami kani ka Voice of the People Party kani ka National People Party NPPM kaladon pedeng ka jingkut lat ada ka plan kanu ka benta banle mon hapo ka jila mekhlya ka jungi kamyo syu namar baladon kani ka Voice of the People Party VPP namar bang ongay PM perlo kani ka Voice of the People Party M ka kami srim bat kani ka sengi paper ke bedon hapo jila mekhlya ka jungi M banile persya bet ya gino ki bakam le boss hapo jila mekhlya ka jungi ngongay PM bale ka sni Sorkar mekhlya ka jungi M baka kwa bandi ya kata banle ya kata ka jika jungok kai ngongay PM Dei baka jing syaram bun pelat jongani ka Sorkar mekhlya ka jongi ka long ka balapalat bah ka jing syaram bun em bomla syu ban siu ya karam ka sya namar ba kata ka yo ka kot kata roi ka par hapo jila mekhlya ka jongi ka long ka baduna bah Henry kampang sesyu ban bendano na kelum ka wa hagi barjla ban snatang katu ka nesnya muong ni kurak samale om diri ke permanen ong kamno kum tam dir permanen we balasna em kala debe ka permanen ade hadu kesniap ka jung uru tani ka jeka karang don we balasna ka ne slembet ne tang reformini tang skenta ne chna dadi te kata lagi syabet namar bang ong PM ka Voice of the People Party em kalong ka way ka party ka best bha ka kum hajing pai ka chunga namar ba kanut bha banile persya ya gino ki jingilam bakla jong ka Sorkar MDA po jila mekhlya ka jongi